Beli yapi iway pa iway, yapi yang subhay pi si sinpat siya ka amen faithful and true channel ngari ba Marcel Mertong pat mata ka sngi ngin puson nak tin jong blay halor ka kitab Isaya long ka pasau kat ar hadu nriu ha kata ka sngi utnar utrai unsapu da ka buram ka pa pernai pat uso chung ka khandau unsapen khlau bat un sa ai buram ya ki bedang sa ha Israel ya ki bedang sa ha Sion bat ya ki palabu jingkin mau ba ki syong ha Jerusalem en sakhat ki ba khoi en dau trai ula sai ya ka jabo jang ki khun kan thei ka Sion bat la pen khoi ya ka snam na Jerusalem kat kum ka rai ban thang hadu ba en da ingkhong hang ta utrai on sa tap klub ya ulum Sion baro bat ya ki jaka jing ya kendu jongka dau o tedam men sngi pada ka jing pernai ding men miet kata kaburam kan salong ke jentap bat ke jenka kani kan ka serngiu men sngi na ke jingsit kan long ke jakari bat ke jingada na ke eryong bat uslam kini ke ba ngilay sngiu syapang umesia ke jingwan ju umesia bat hang ni hakar khat ke ba ar thok kum ni hakata ka sngi utnat utrai on sapu da ka buram ka pa pernai di kemot iu utnat jong utrai kemut ki jingkir khu ki jong blai ki bala poi sya ki khon ki jong u ki bala pura ha u mesia di utau mesia udap bat uanra da ki jingkir khu ha ka pertai ha ba uan bat sisa aba wan une Mesia ngilayo sibun ba kijing kerku na u di kane kajing ya ap kajongi ya kajing wan jong Jisu kajing wan jong Jisu wan ha ki ar jingwan kajing wan kabaning kong Jisu ulawan ha kajing long do kajong u ha kajing long rit kajong u ha ka jinglong duk jong u pat ulai sim ya ka jinglong breu ke jongi ki ba raitoi namar u breu ulahap ha ka pop bat ulai sim ya ka ne ka jinglong jong ki breu bat ban wanra biang ya ka jinglong ka bakhoi ka balui jong u breu ha kitu kisngi ki baningkong ba ublei ula thau ya u kemut ha pareng ngiong ban wanra biang ya ka original innocence namar ya ubreu haba ublei ula thau ningkong ublei ulong ubom don pop bat ulong ubakhoi ubreu ukun shinrang bat kakun kentei ningkong kilalong kikun ki bom don pop bat ki bakhoi te namar kata kan ke jingwan ke jing Jisu kolong banwan ra biang ya kata ke jinglong ke panikong jong ubreu ban pen khoi ya ke jinglong ke baar jong ubreu u Jisu uwan ban pen pai biang ya kata ke jinglong ne paring yang ban restore the corrupted human tu ulawan ban wan ra biang ya kata kajing man bahaman miat kajing jalong kawei bat ublei ditongin ya pediang ya kane kajing wan kebaning kong kejong Jisu man ka snem ha kumkini kipor ngipen kre ya ala kajong kamensim ya ala kajong kajing im ban ken mau buram ya kajing wan baning kong jong Jisu mata ka sngi ngira day ka sngi sitarik bunai Desember bat ila sedang ban pen kre ya kane ke jingken mau buram jong ke jingwan banikong jong Jisu nang ta syuapan sedang ya kane ke jingpen kre ngila ji sngau ha ke jing pule na ka Bible syapang kita ki sngi ki pa khadu bat ki sngi jong ke jingwan ba ar jong Jisu menta habau Jisu ulawan kadai sayangi
nalor bangi kan mau ya ke jingwan ban kong jung jisu ban pen kre man ka sngi man ka klip mat na ka banta ke jingwan jong jisu hakaburam ya ke bangi siam kumno uwan hagi ni ki kitab jing atu lupa ha kitab jing pen pau ni ju asngau ki ba pule ki tip la thok kumno kata ke jingwan jong jisu te hang ni kendiat sepang kata ke jingwan ke baar bar ka buram bat kumno kilong ki breu hak ta kapor bat kumno ka beneng kalong hang ni kadon kendiat kadur hang ni hat khot ke balai ngan pule ya ki batang sa hasion bat ya ki balabu jingkin mau baki syong ha Jerusalem en sakot ki bakoi ya ki batang sa hasion telah datang don ki breu te hadin jong kata hapreng yong chastisement ha ka jing tenju ke bakadu ya ki breu ka pertai borok khoi bat ki ba sneu bat ki boman borok khoi kin sajat ha kata ka sngi shwa ka jing wan jong jisu kemut ki batang sa kin salong ki bayai ne how try bat hang ne ong kumno en sakot ki bakoi apa ong ki bakoi kemut ki dei kita ki balajit ki dei ki balajit bat lajit ru bat nalor kata ki long ki bayai ne mo jisu lo ong ru kitu ki bayai ne hadu bakut kin sayo ka bainong ki bayai ne hadu bakut te ya kita ken kita ki balajit bat ki bakoi de ka jing khat yang ngi long ba jong kane ka kitab Isaya kalong bangin yai ne hadu bakut kenang ba ngidup long ki balajit bat ba ya ka kerteng jongi ban la tho ha ka kitab jong ka jing im ha ka bui jong kitu ki balajit de namat kata kane ka jing khat yang ngi iwe pa iwe tungin yai ken mau bangin long kita ki badon ha ka tempel jong utrai kita kiba yo jakari hapo une ulo ulo ayu ulo ban ka serngiu men sngi na ka jing shit kan long ka jakari bat ka jing ada na ka eryong bat uslap tingin salong kiba light na kita ki ke ber khoi abangi long kiba khoi tingi kin mauru jisu ong ma bangin long kiba khoi kumpa ukpa jonga ulong upakoi dekane kedike jing khat yang iwei pe iwei baro omde tang yaki kristan ya baro ki breu ki badona ka perthei blei ukhat yakane ka ju ka jing khat maru blei ulong tang uwei ukpa ukun pada mensem bakoi to try wanyarap yangi ban singutu ban long berbor ki balajit ki jong u ban ne hakata ke jing long ban pengin kena bindu poi sya ka Sion beneng Jerusalem beneng tu try nyarap yangi iwe pe iwe hak keteng pa berkun pada mensem bakoi amen.